Dorbar Shnong jong Lumdaitkhla ryngkat jingiatreilang kynhun Mawbyrsiew haka tarik Risaw arja arpoi kilala Plie Pyrda ya lympung ialehkai football kabadairu lympung ialehkai kabahe lyngba ki khusnam shaki kynhun nongjop ya kabratip kum first open knockout football tournament 2021 yakani lympung la pynlong haka Madan ialehkai jong Shnong Kurkalang Lumdaitkhla Bhoirymbong. Yakni lympung ialehkai football la sedang kat kum ki kendon penia jong ke FIFA. La pen Shongkun shikat dei yakni ka sengi sedang da ka jinglai Plie Pyrda yakni ka lympung ialehkai duba RB Shadap President Risaw District Sports Association hak jedan langru uba Sunlight Shadap Senior Vice President baruba Dipshan dan Tathiang General Secretary nalor ki bei ki wei. Lawan pen pencingan ru yakni ka jingple yakni ka lympung do mangai lang dhar uba dasakhyat lamari uba ti rempe Dorbar Shnong ka Lumdaitkhla. Yakni lympung la penya jaki nongmi khmat ka Mawbyrsiew ki bakintup yuba binistar kella balawan phai dhar bar udalum ki phawa. Hakni ka sengi sedang la sakhi ka ialehkai ka itanat bar ka Shongkun hapreng ka lamari football club Persha ka Mawbyrsiew football club hak ba ka jekun ka lakudno hadin ba ka lamari ka pelim ka Mawbyrsiew dah nyogo la not. Ban ngiladon hak lenti ban perkhat kumno ban piano ya kan ka Risaw District hak Risaw san teli ban riu teli ki sport association kibala ban lai mi khmat direct na kan ka dong Risaw jongi sya ki bor ki masalah mentang idang don hak lenti bangin pia yakini ngingai pengila ban penulong haulu khusnam arhuar uar pulai nginai kum ka provisional hau ar pusau ngin declare yakini ki sport association bakin function laga jong bakila punya bikmat damaki sya kita ki benta ki bahasa jong gum hak MFA dan hak no ka benta kata ka give kaba ka RBDSA ka don hak lenti ban pendep swa pengindap ya ka sampusnam kumwei nang inong seng jong ka RBDSA ngakan mau khusnam sija kena ispat nyo Risaw kadang kena rit kadang kena samla hak ta kapor kadang ya matrik ni form ya kadekar RBDSA haying jong doktor di lapang hak ta kapor kalong tang kena rit ba bangaloro badan bok banyo yang hadu kadekapor badru banyo ya simenta batpi kum Presiden jong ka Risaw District Sport Association. Bat ngangai scam baladala ban perulong ya kini jing temu kala penlong ndangila rake ya ka jubili ka RBDSA kan sapen pej pede ya ka no kalat kalenti banang peteng ya ka jinge dei bat kane ka Madan. Itai dei jing temu jongi. Dingengai scam ba kita barok jing surlong ryngkat bagi jingiatreilang bat ka Lumdaitkhla bat mengikum ka